Ki Jingpang ba Phylla, ki ba penlong ya ki Briew bakindan ki Superpowers. Piyo ya ka Jingpang shit. Oh, katno ka Jingkuslai. Pinyo ya ka Jing Senria, jirho bayong kli bat kumta ter. Kaling api saman sim, kan kotang hapo shitayo. To, menta perkat nakabanta. Ki Briew bayo ya ka Jingpang bani shi jingem lani kita ki chronic disease. Bun sien ki Briew ki ju perkat ba ka Jingpang kan wandra ya ka jingling a bat jing pisa kaman siem. Bat ki bama hadu kata-kata. Hoot ki Briew ki dan lakadaw bakin perkat kumta. Hendrei ki dan ki Jingpang ki ba kum ka Jingpang shit. Kini ki Jingpang ki lang kum ki Superpowers hasisen pet. Ha kini ka video pin satep syapang kini ki Jingpang ki ba penkendit ya ki scientist bat ki doktor bat perlongi ki Briew ki bayo ya ki kum kita ki superheroes. Shua bangin poi sya kini ka video. Wat klet rude pan hit yo subscribe button. Bapin yo shu ya kini ki video bayo jing mantoy. Hyperthymesia. Kani ka Jingpang ka penlong ya Briew ba ukan maulut ya ke kabalagia haka jing jong u. Kidan tang kumba nrup hongot ki Briew ha ka perthai ki baladan ya kani ka Jingpang. Kini ki Briew ki kan maulut wat ha ka por bakidang klong bat ka jingkan mau jengki kalong ka ba Phylla shi ka dai naba ki kan maulut wat ya ki kanta bat ki minute yak kabalagia nado bakidang klong. Kum kini kinong pang ki kan maulut ya ki kot bat wat ki kot kubor baki shupule kai ha ki post nam baladep. HATO PHI perkat bakani kalong kum ka jing ais ngobha kabalong kum ka superpower. Ka channel BBC kaya to kakana syapang karabaka syarok. Ibakan maulut wat ya ka jansop ba ipong hakapor ba idang nyosngi hakapertai. Ini ikong ipuli lendat ya kakot Harry Potter klam da bakla watang shikintin ro. Hendrei ilayato ba iladan ka jing bayong kli ba shilinter. Inborn Analgesia. Kani ka Jingpang ka penlong ya Briew ba smutho ya ka Jingpang wat lada usha dong da ka wat ro. Ka ba Phylla kalong wat haba ki duna palat ki bapang hendrei layatho ba hakawe ka snang ha Sweden ladan hadu sau phongot ki bayo ya kani ka Jingpang ba Phylla. Wat la kani ka Jingpang kalong kumbadan superpower hendrei kalong kabama kamtam ya ki khna kibala bandat ki uthlet hakapor yale kai lani ban kum bakla ur bat penlong bakshing kinpra kanlong kabama shibun naba kinam smutho eka Jingpang bat kamet kan chujular kai khlem ka jing smutho jongki. SAVANT syndrome. Ki Briew ki bayo ya kani ka Jingpang ki long ki batabet palat ha ka music, drawing, painting, ha ka maths bat bansna jingshna. Kini ki Briew bayo ya kani ka Jingpang ki la banyo bat multiply ya ki number ki ba he bha klam dadan kanu ka jing kum kanuksa u Stephen Wilshire u architect na British uladro ya kamap jong kanong ba London tang hadin bo ula shuyo kadba udang pet kai na jong aeroplane. Urbach Wiethe syndrome. Kani ka Jingpang kapanlong ya Briew ba umdan syo kano ka jing shaptiang ha kaperthai dangdan tang laispa cases Bachispa naki kidai kinong Afrika. Kum kanuksa
kawe ka kanthai na Amerika kaba laburi yalade da kaba shu ai kerteng SM kani ka kanthai kalalet kindo ya u scientist uba la pendrong yaka ha ka kamera badan tang daki beseng bat kitabawa la shate ru yaka ha ka yeng sut kum ka eksperimen yaka Jingpang jongka Hendrei kaba phala kalong bakam simladan kanu kajing shapting hypohidrotic ectodermal dysplasia Briew badan ya kani ka Jingpang kidan kibinyat kibajrong kum ki vampire kilong Briew barai khobha bat ki khmat jongki kilong bayong tiliu bat kimdan snyuro ka jing shirkhai jong ka Jingpang jongki kam dei tang bakilong kum ki vampire hendrei ki hapthau ya ka jing shit jongki manla ka kanta bat kimla ro bandan hakasi namar baki Briew badan kani ka Jingpang kimdan sweat glands lani kims apro dalele but kini ki sweat glands ki jutre kam kum ki thermo regulator lani kinong penthanda lada shit kamet POLYMELIA kani ka Jingpang kapanlong ya ki Briew bakindan bun teli kikti lani kejat katkom kajing perkhat jongi lese kan mentoi shibun lada dan bun teli kikti habat rekam kum kanuksa uwei ukulong na Pakistan ular kha rengkat bat ndreu teli kikejat kani ka Jingpang kala ban kata ro ya kikti kikejat bat wat ya ki shimpriya kti kumbala long ya uklur ka Bollywood u Hrithik Roshan ubadan kharwai tali kishim priya kti Stone Man Syndrome kani ka Jingpang kapanlong ya ki dojam hapo Briew ba kinlong kum ushing tang iwei namanla armilian kibayo ya kani ka Jingpang laong da ki scientist bat ki doktor ba ladale surgery ban penja ya kajing kelash ing kidok jam bat kiksa hakamet kani kan penlong shushu ba kini kibun tisu kin ki embyang bat kan amdan kanu kajing per watla lada put ro insensitivity to cold kani ka Jingpang kapanlong ya ki Briew ba kim khriat da lele ro kum kanuksa uwei Briew na Netherlands ubakarteng Wim Hof ulapan lengo shisha ya ki doktor uni Briew ula bansang ha ka tha da ki phau kanta bat ula keu ya tha Mount Blanc uba khriat ta sam tang da ka ba phong patlun lengkot bat ujingi ro ha kiwa badap tang da utha ki scientist kila lengo klem dalap ya kani kadaw jong kani ka Jingpang kat ba kalong super khat katno tengka ngila ban kan show haba the jan portalang lada ngiyo ya kani ka Jingpang ti parlok menta nila poi syakabakut jong kani ka video bapinam do ya kiwe pat ki video smobha like share but subscribe ya kani ka channel